Hello parlog baro ke bapet ya kanega video sa sisen ngaptens ngobhaya phi sha kanega channel ngange ya phi klein teman tagas ngi ngan pen I ya phi ya kanega way ka recipe ka banga persyang ha ka sen ka banang kong mo de kadaw banga ba pelong ya nga ban persyang ya kanega recipe ka long ba nga thet ya kanega biscuit mo na dukan ta nga yo iba ka long simple ba kila mention ya ki ingredients ru ha kaya package jong kanega biscuit te nakataka daw nga kwa ban persyang ban shet no ya kanega biscuit mo no marba kalong kabang ba te nakataka daw nga kwa ban persyang mo ngaru te hangne nga pendon kam ya uneu dates pila yo I bangala deban remove ya kanega eng nang tapat nga use da I kumba sauce spoon ay nang tapat nga sa cookpat ha kanega low flame namar ba ngihaban cook ha ka low flame mo te hangne ngadang grind ya une marigold biscuit te hangne pilaban pedon kam da ki dry fruits ru tambah nga pendon kam da kanega biscuit hi te mentang ala transfer ha kanega bowl nang tapat ngan te hangne ngan mix no ya kanega marigold biscuit powder mo bangala dep grind kumba pila yo I te ngan mix no hangne nang ta pet hangne ngala deban mix te mentang ngan shim ya kane ka plastic sheet pila ban pedon kam da kano ka plastic mo balong transparent kumne te ngala deban sat ya kane plastic ngala deban that nang tapat ngan spread no ya kane ka mixture hangne nang tapat ngan sa roll no da kato ka ding telit atama te mentang ngala deban roll hangne te pila ban shim da kino kiter balong circle kumne mo te nga shim da kane kapela ban circle kumne ban khamsuk te andala layer kine ki biscuit hangne te pet hangne ngala yo ya kane ka perfect circle te shibet an pan iya phi kumno ban layer ya ka marigold biscuit hangne mo ban penlong ya kane ka date biscuit te hangne nga pedon kam ya kane ka marigold biscuit kumbala phila yo I nando mane te hangne nga layer ya kane ka biscuit bat kane ka mixture bangala deban teliat te pihaban cover hakumne te hangne ngala deban cover te pihaban le ha kane ka process mo na marba ngihaban cover ya kane ka biscuit nang bakan ampaw syabar te hangne ngala dep ban cover kumne da kane ka mixture date mixture te menta ngale ha ka johi ka process nang ta pila ban pedon kam lai teli sau teli ki biscuit ha ka jo ka po tang bahang ne nga pedon kam tang a teli kini ki biscuit nang ta pan ngale ha ka johi ka process nang ta shibet ngan pen iya phi mo te hangne nga pedon kam yo coconut powder ban coat ya kini ki biscuit na jorong te pila ban pedon kam da ka marigold biscuit powder ru long tang bahang ne nga pedon kam da kini ka coconut powder te ngan coat no ya kini ki biscuit kumne nang tapat shibet ngan bu ha po fridge kumba ar kanta te mentang la deadload ban pot ya kini ki biscuit ba ro da kini ka coconut powder te mentang ngan bu no ha kini ka container nang tapat ngan bu no kumne nang ta ngan cover da kini ka plastic wrap cling wrap te pila ban cover kumne nang tapat sa bu pat ha po fridge kumba ar kanta AA te menta la dep dap a kanta banga bu ya kene ka biscuit ha po fridge te menta la de ka por bangan ot rit no ya kene ki biscuit te ngan pendon kam daw ne shaku banep mo te ngan pen I ya phi kane ka biscuit ka long ka ba itanat bha pe pio I bha ya kene ki design ba pau te la dap hi layer ya kene ki biscuit lai sau tele ka long itanat shu te hangne nga layer tang a tele mo
Tem pet kane ka biscuit ka banga shna hi hayeng. Te phiru lada phikwa ban shna ya kane ka date biscuit phila ban thet. Ya kane ka dates nang tapat sa shna mo pet hamne la mention lo de kane ki ingredients baro. Te tangkum nehi kane ka video lada phi tanade kane ka cooking video jonga. Te sa comment part nang tapat. Sa subscribe, like, and share kane ka video mo. Tingin saya kendu padha kawe ka video mo. Bye bye, take care, stay safe all of you and love you all. Bye.